Shubor na kaslem jong unongsan hima. Kata kasyong haka sorkal mla banlen banadu kenika senam hajar khat kendai la dangam bakla bau benai agas ngiladek banbu ya kamu berendam syaka sorkar kapto kat ni ki mat jing dawa nak yang jong ikum ki farmers banlong kum ka jing yarap yang ikum ki nongrep kawe kalong ba nginbu ya ka checkpoint kala banwan hakadur jong ka regulated market lani ki mandis kenang bingla ban control ya ka jingwan ya ka demand bat ka supply tengi yang ni ladang ikwa ban penhe ya ki farm ru ngimnot namar teng sngulik rain ban ong ba kani gede ka yo ko jongi tenrai ngiu bayari pan ngimla bandi hayo lo jong kat ba ki we na bar jela ki di da ki truck ki di da ki pick up ki wan ki bu ong ni tenrai ni padu bayari hang ni ars pa telir umnya wonwan penahap hang ni kata kajing kalong ba ngimnot ban kentiu ki farmers ki jongi namar ba kayo hi kam dadan ki babon hi ki syanya betang nabar tega ba penlong ba yangi ban du mensim ban penhe ya kena kekam hakajing sisya lada ka sorkar ka ailat yangi nganut ban ong batang hapo sisnam ngilala ban pendap ya ka market ya kajing don kam jong ka market lada ka sorkar hi ka ailat yangi kan thau ginu kilenti ya kajing wan palat gini ki siar ki banabar kumta akabede hi mentahi nganut manong wat langidon ka mensimro ngimnut ban penhe ki farm ki jongi ditang na ki daw ka jingwan palat ki benabar ngimdon jaka demand ka don ngipat bari hang ni bandi mla tang ita